Kani-kani ke All India Radio Shillong kakubor ban puli da ibadah hun ramde. Kimat bakong sanjung kakubor menta ke stem. Penbenaw Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke sangma ba an pendep ya ke yeng dorbar thau an bathmai ke jilla hashwa uluber arajar arpuwe. Nyu pusan ngot ki brio ha Meghalaya ke leyo jingkon ya ke COVID-19 hanin kesngi ke belakentir ke jingdon ke belakot ha ke jilla shaka 1000 lai spa khandai pulai ngun. Bat bu jingkerpat hakmat ke yeng bishar bakli do kari halor ke jing penshisha biang ya ke National Register of Citizens. Kikubor babnya. Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke sangma hanin kesngi uladap ban penlong ke jingkmi bnya ke jingya chaprang jong ke jingtai ke yeng dorbar thawan ke bathamai bat ula ongro ba an sependap ya ka hashwa ulaber arajar arpuwe. Menteri Rangba ula penlong ro da ke video conference bat ki he ke bakmi ya ke jing pentre ya ke jingtai jong ke yeng dorbar thawan bathamai ka Meghalaya hamau diang New Shillong. Hadin kate ke jingyalang Menteri Rangba ula pentip ro lingba ke Twitter ba ke jing penbet penbiang bayadai ba ke jingtai ya ke building an sependap menta usnem bat ya kiwe ke jing penbet penbiang haki kamera ba syapo kan chimpor prabnai ban pendem. Ha Meghalaya shispa khandai ngot kilayo ik jingpang COVID-19 hanin kesngi ke balakentiu ik jingdon kinongpang ha ke jilla shaki 1000 arspa arphongun kat baha ke weipat kalyang nyupusan ngot kilayo jingkot hanin kesngi pat ke jingdon jong kinongpang COVID ki balakot ha ke jilla kelaki shaki 1000 lai spa khandai pulai ngun. U Director ke Health Services u Dr. Amanwar u lepentip bana pedeng kita ki shispa khandai ngun kinong pang thamai inyo puprangut ki dena East Khasi Hills District bakan thop ya shipongut na kibadai na kitnat shipai bat ndre puprangut ki riopat ba khatsan ngut na West Garo Hills khatlai ngut na Ribhoi District arngut na South Garo Hills bat iway na West Jainta Hills District. UDHS u lepentip ru bana ki 1000 arspa arphotali ki active cases praspa laipulai tali ki dena East Khasi Hills South Li ha West Khasi Hills, Prapusau ha Ribhoi, Lai ha West Jainta Hills, Arpulai ha East Jainta Hills, Shispa Arpuwei ha West Garo Hills, Lai ha South West Garo Hills, Arpuwei ha South Garo Hills, Prapulai East Garo Hills, but Santa Li ha North Garo Hills District. U Dr. War ulaya thuru ba ki don ndrip kundaingut ki nongpang COVID-19 ki badang don hapdeng ke jing sumar ha ki hospital sarkar. Kita ki long shipongut ha Negrims, arpusan ngut ha Shillong Civil Hospital, khandringut ha Reaches Hospital, khandaingut ha Tura Civil Hospital, khandringut ha Resubel Para bat laingut ha Ampati Civil Hospital. UDHS ula pentip ru ba laklat sakawai ke brio ke bakasan pukandai senem karta ha bernihat Ribhoi District ke belakentir ke jingklat brio na ke COVID-19 ha ke jela syake khat saungun. Ke jingdon jang ki bayo jingkot ha India ha ke shisngi ke lakiu bha ha ke ba andre pusan hajar sanspa propasaungut kilayo jingkot ha kini ki arpusau kenta baladem. Kajingdan jang ki balayo ko hakari kala nangkiu hakaba kala kinjo shka nyo pon khandai na ka shispa hadu menta jan lai million ngot ki brio ha India kila ko na ka COVID-19 hakawai pat kalyang ha Mizoram ki dan sa arpongot ki blangat thamma ka jingpang COVID-19 hanin kesngi ka blakentiu ka jingdon ki nongpang hakajalla shka 1000 sau phongon Katkum ka khubor sarkar la pelat no yaki ndreus pa san puwengut kinongpang na kijaka sumar hadin bakila koit pura bat laispa prap kundai ngut pat kinongpang ki barangdon hapdeng kijing sumar. Menteri ke tenat ki kamyadari Rajnath Singh ulapoi hakari Russia banishim benta hakajingelang Shanghai Cooperation Organization meet. Hakani ka jingyalang kabanlong menta kasngi ha Moscow ki menteri ki kamyadari na barok pratali kiri ki badan hapo ka Shanghai Cooperation Organization kinya merjing mut lang halor ki jing e ki bakiya kendo haki kamyadari kum ki jing sha thombor bat ki kampentrium ki leno. Menteri yadari kari Russia Sergei Shoigu ulakhat sngobharo e Rajnath Singh hakani ka jinglet jung u sha Moscow. Hakani ka jinglet jungok balai sngi jong u Rajnath Singh unishim bentaru haka jingelang jongka Collective Security Treaty Organization CSTO but haka Commonwealth of Independent States CIS. Kani ka khubor kawan Shapi naka station jongka All India Radio Shillong. Menteri Rangba
Rangba ke Jela Assam usar bananda sunawal ula ong ba ke Sorkar Assam kalabu jingkerpat hakmat ke ying bishar ba kli du kari halor ban pensisha biang ya ke National Register of Citizens ni ke NRC. Habaya keren bat ke All India Radio sunawal ula ong ba de ban pentikna ba baro kinong shnong ke India ke bapaka ki de ban syak kentup hakatup ke NRC bat banweng ya ki bom de kinong shnong bapaka kari. Menteri Rangba ula ong ba anda kaying bishar kala ay jingben an sa penni biang da kaway katup ka ba omdan jing bakla. Ka Sorkar India kala khangi ki shispa khat pratali ki mobile app ba kantup ya ka PUBG. Ka Sorkar kala shemia ka nikaray na mar ka jing pendan kam baklay kini ki app ki wanra jingma ha ka jing Italy bat ka jing long traya la kari ka jing iday ka India ka shongsuk shongsan ha kari bat ka jing pendan kam ya ki borsen shar ha kari. La shemia ka nikaray banyada ya ka bha ka miat jong ki klur kinong India ki ba pendan kam mobile bat ya ka internet. Kita kisi spa khat pratali ki mobile app ki kantup ya ka PUBG Mobile Nordic Map, Living, PUBG Mobile Lite, WeChat Work, WeChat Reading, Cyber Hunter, Life After, bat ka Warpath. Katnat Electronics and Information Technology jong ka Sorkar pedeng, kalasyam ya ka nekaray hadian ka jingyo pedang isibun ki jing ujor na kitilong baper, bakantup ro iki kaipot baper, syapang ka jing pendan kam baklay ki katto katne ki mobile app, ki badan hakirensan, Android bat iOS bentuk nesentiat ya kijing tip syapang ki brio bapendan kam ya kini ki app bat penpoy ya kini kijing tip syaki server ki badan syabar kari India klaim dayo jing ben na kini kinong pendan kam. Ka office jong ka Integrated Child Development Services ka West Giant Hills District kalasdang ya kajing rakhe ka pushan ma kajing rakhe bashi banay lenter unay lur ha unay lur hakaleng ki jaka ka district kum kajing banjur halor kajing kongsan jong kijing bam taymen. Ha ka artarik minta ubnay ka office ICDS jong ka West Giant Hills District kalapen long ya ka program hami mentedu halor ka phang kabayaday bat kajing don kam banwat ne lap ya kajing dunabam bat kajing her kajing khya jong ki khanna bat kumnu ban sumare ki. Ka supervisor ka thatla skin ICDS project ka kong RD Lingdo kala ong babun ki khalum khanna kidon kajing duna bam hakamen nakadaw kajing bom tip jong ki banjit ne banbam ki jing bam ki batay. Superintendent of Police ka West Giant Hills District lapenlong ka jing yumir jingmut lang halor ka Juvenile Justice Care and Protection of Children Act arajar khatsan haka conference hall jong ka SP office haba ajing kren haka te ka jing lang USP ka West Giant Hills UBD Marak ula ong baka nongren jong ka an Juvenile Justice Act kamday ban pen shitom ni ki khenna henry ban aya ka jing bishar hok ban pen bet bat ban pen kalaya ki pat na ka jing kiu palat jong ki kam sniu persya ki khenna kalong ka badan kam bhaya baro ki officer bakin yo shushu ya ki jing hikay bat lemba ka te ka lempung kanlong ru ka kabu ya ki bakin yo banyathir jingmun bat ban yo jing shai halor ka te ka an. Kasniha PD Sangma kabalong ka GMFC Principal Magistrate ka West Giant Hills District kalaong ba ka jing pensisay karta jong ki khanna bat ka jinglong jingman jong ki long ying long sem jong kiru kalong ka bakong san bha bantip ha kabayaday bat ka jing bishar ya kinu ki kamsniu persya iki khanna kalaong ru bakat kum ka an Juvenile Justice Act lakhang persya ikajing pendan kam ya kinartekti kajing pendan kam ya kagantiin arrest bat kajing pen I ne pen saprang ya kador jong ki lingba ki social media. Menteri Rangba ka Assam usar bananda sunawal ula ong baan pendep no asyen ya kajing care signer ka kay ya ka kapot jong ka India bat Bangladesh. Usunawal ula ong baka Sorkar pedeng kala pentre kam da kajing start kat kum kajuk menta ban care ki kapot. Uong ru balingba ka te kajing care kapot kan kajing wan jong ki menderi sha Assam kan kam duna. Menteri Rangba ula penparu baka jela kala kiushi kat de hakini kisan snem balalet hakaba ula ong baka nong ba Guwahati kala longru ka nong ba ka bakongsan hakathan hakalyang ki kam lingsun. Ula benrap shushu bahapo kajing yalam jong Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ki babun ki kam penrai ki basa ateng hakatan setilamii kila seiso. Nakadaw jong kajing kiu state ki kam penrai hakajela usunawal ula ong babun ki kenhun le no ru kilawan ben pendem suloi bat penkre ru banwani kren yusuk bat ka Sorkar. Hasyaban penkut ya kubor sa sisiyan kimat bakongsan.
Penbina Menteri Rangba Kejala Meghalaya Konrad Ki Sangma ba an pendep ya kaying dorbar thau an bathamai Kejala shwa ulber arajar arpaway. New pesan ngot kibreo Meghalaya keleo jingkon na COVID-19 henen kesngi. Bat bo jing kerpat ke Sarkar Assam Hakamat kaying bishar bakli du kari halor ke jing penshisab yang ya ke National Register of Citizens. Katong lapoish kabakut jong kubor kabawan Shapinak All India Radio Shillong mentangi so bat ke Delhi Station na kabanta ki weipat ki kubor.